Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hakipor bakham menshwa bompat dan surok hakishnong kithau kikulai kide kiberap hagalet kawan kumjuru hagakit kaba ikimarap banpen poi shakiyo kihat bat kejudan ru kejingpen yamare kulai man usnam hakitikipor hendai haus nam shia khnai spa khnai pupra lepun kotno kejingpen mare kulai namar kejingkela jong kapor usordar shnong mau sedang uba bimar sing nong ben ula pentep bahakan kekenti sa sisian pat kashnong hajing trilang bat kaya trilang foundation kan pendong biang ya kejing penmare kulai ha khat saudrik leber arhajar ar phendio ule thu bakani sin jam bakashnong haringkat ka foundation kala shim ban pendong biang ya kejing mare kulai kalong ban kin mau bat penki imbiang ya ke e ka balale ki por barim ringkat kejing thu ban lum ban lang ya ki norap bat banang penslur kumjo ban ajing hikai ya ki norap bahpo ajong kathan Shu ule thu ikashnong mau sadang bakade ke baim haki kamrap kamriang bat lapenlong shnong ningkong yikatiga shnong nudu kasnam shijar praspa prapupra nagajingwan bandrap yakijaka basbo basaiso hendai suki kalalong shnong bat hadu mentaru ki brieu kidang shanya ban im hakarap karyang ule thu bahki por bemenshwa ki brieu ki bashong basa hakatiga jaka ki jupunan kam ki kulai hakaket kaba bat ban penpoi ki marap kumshayo tersat lani yo mau plang namar bahki tu ki por ompat don surok lani kali kashnong kejupen long ru iga jing penmare kulai mana usnam haki por balaleng bat kapau nam haru na kejing penmare kulai uba banlam jing shai mar banyang ubadeu technical expert ka foundation ulong bahati ka sngi ka sadon kejing sami ki sambai jhor sheki norap ki sambai dokha ki khon snyang ki khon syar sheki nongri jingri bat ka foundation ka don jing tmun penya so lang ya ka kamrap kamriang bat ka kam jungo kai perthei ban kring yaki nongwan shangkai perthei uba khrau borlang lingdo secretary ka yatrailang foundation ulakhot bat wer ki pat ba nongrep jongka than banwan bane shimbenta hadiga sni kumjuru bakan sadon ke jingpun ko bor kerpang yaki nongrep bat kin sadon shibun ki jat jingle kai ki ban pinbernya pun sngotanat yaki pat ba jang ba snong ni panpa ba jang komen basa sisen pan mentang nyo ban perlong biang ya kada kata masa mare kulai ya kada snong jangi kabangin perlong khatsa tarik jang na panai mat arajar penriu ekum kadak jong jing kemen ni perlong ya kene rengkat da jing trilang bat ka ya trilang foundation apo mau plang dan kalian jengi kum senong ka jing trilang bat ka ya trilang foundation ngila mod perlong kene jing mare kula ya khacha trik panai mat te kum kadak man masa jing mau biang bat kelipat ya e ka bang ya penkut ha snem perkandai spa kandai perah te sesien manta na kalian jengin sedang biang kene kam ban penki imbiang ya kane kajing permere kolai ya thong ha kane kasnong jangi te na kaliang janga u sada snong jang ne snong na khoti wer ki paro ki banon jang snong jang ka jala me kalia bakin yawan sekilan ha kane kasngi nang makan long ka jingkemen bat kan long kajing tenan na ka banta jang pi kapan kumju long bantap ka jingkemen ngi snong bangi yo ban penki imbiang ya kane kajing mere kolai ha kane khatsau trik panai mat ar hajar kunriu abang apa nya kami ya kana senong rangkat ka isi barpawai ka jengdon jeng dang senong menta ka jengdon jeng kalong yeng kidan wasis pa arpeu teli kilong yeng lastang ya kana senong ka jengi kana senong masadang kada yosnem sejar praspa prabupra kana ka jeng sedang ya kana ka jaka kana ka than ka jengi kalong ba anang kong kita tang kinong rep ke bawan suan rep cakane ka jaka dia melabun kinong rep cakane ka jaka kathang ka jongi kila pelong senong ya kana ka senong ka jongi bat kendiar na skwa bne thu kane ka jaka ka ba na kaliang jongka himanang spung ki por bagi labran ki por mendai ka jodon ka jigi kren ane ka jigi penbet aswa ban sedang ya ka jigi kren apa yang ka himanang spung mo plang ro Jengi yoro ya kerteng kade kejeng sedang ngajongki kade ha kawe kapor dien baka adeng ka parang kejeng songsuk na kaliang ki langda mo plang mo kamjo na nong spung ki la sedang kawe kejeng keren ka bagidon ka jaka ka bai khodong ta ka sai langdo kane ka jaka ba dei hang ta wa perlo kejeng sedang mane kenya suk ki khod ya kane ka senong ma sedang dei tai dei jeng matai jong akan diat na ka banta ka jenglong jong ka senong de hakijuk pat ki baman suwa na kaliang jeng sang kapat don ka surop ka bangiya ngiyang sikene ki jaka ka debe lang ba ki kulai
ngikit jengkit deh kulai kayak udah kulai lah kalau ngipan poi ki marep ki jongi deh lagi kulai sekiyo ki hat kata sedu tersat bat sedu semua pelang rukum ju ha kisnem ki badang rim mensua de kendiat pat nakabanta jong kanaka kini kisnem ngomenta i bakala nangkiu hakal yang jong ka jengdon jong kinong jong senong bat komjuru ha ka jenglong jaman jong kinong jong senong de halor jong kanaka jenglong jaman jong senong jong i ngasinga bandong ba adu mentangi don kacing long kawe kacing terli nakabanta mani trei ya kanong kakam apo jong kasenong kakam bagi nang senong ki company jengmut hakini ki snem ki bamenta anyo prateli ki snem kalong bai pangka ngala bandong di muncak de ki setana bai karep ndai menta kakam kabaka ki kamstana kalong baka karep ru kala kampan fair da kabaki la kampa se karep chur kum kojor resbin makiwi ki jajuro bun ki balong kat kum kajaka lain nang ta kamut kiba lawan kiba trai kam sarkari kan kidang dona sekadang thai chongi kidang long ki bri kiba kasno se kabadang habi ka lanjong jengdo ki ken te minakran ni kinong trai kam sarkari kidang dona ndai kiba bu ni kidai kinong rep sekadang thai chongi kajeng cisang meneng la pret ban tu ban pa ka kerteng ka jonga kadai ba bim sing nong bet de ngade sa senong jonga ka senong de ya ka jinglong jingman yang history jong ka jing penmerek kulai ka senong ka jongi hakipor man suwa bompat don kini ki ngimpat benas pangga jongki tourism ris penlong ba ka senong man suwa ngi penlong man ka snem kata masa penmerek kulai ngi penlong malau snem Bakibun bakibun sim bentah sekena senong kajongi bukan mereka lah karena hi kemadan kamangi yang mentah kena kebun de hadin ngila penkut noi kena kecing mereka kulai deus nem kenda sepa kenda perah hadin ba gila li lawan kasurop jelas dang donano kulai berkemta la penkut noi kena kecing mereka kulai bagi lawan apa de kiwi kam jonga kade panlam jik samar banyang ade technical expert jonga ya Trilang Foundation te ha prenga jinga Trilang buka sno mau sadang ha bagi kendu ni kong ki penpau ka jing hang nuot bagi yo Trilang kam rep kam riang oi ka sno mau sadang ka pauna me ka jing ya mare kulai ka jing song kulai ka jing kam kulai ki por ki balalit no te ka nongrem ka ba ka snong baki nong snong ka baki don hang ni ka kam rep ba ki bona preng jongki ki ba ya rep jingrap yari jingri yari dokha de kumta kumna kaliang ka kunhun ka jongi ngi doni kane kunhun nongrap ka ba ngila ya seng hausa ma jar bersau lingba ka jingrap jongga scheme na ka central government de ngi open seng ni ka farmer producer organization ha ka bang ya trei ba ngi ya don benta ba ngi ya lum ki nongrap jonga mau plang block ba ngi ya doni kata ka jingmut ka jing angnut ban ya trei lang bat ki hakti hakjan kena mengilap nuan ra ya ka rukom rep ki jingtip but ki teknologi ki baper ka baide ka rukom rijingri ka rukom rep hagni ka juk ka bomta te nomor kata nakaliang kunhun ka jongi ni pelong haga khatsau tarik ya ka farmers meet but ka fair ka belong ka yo jong kinong rep haga ba nginyo banya sam ki sembai jhur ki sembai dokha but ki babun ki AKA ya ki katukan ki nongrap hakati gasngi but lengba kan ni ka jingya kendu lang ka jongi ngi yor uban wan yalam ki nongrap ki snong ki baper jong blok ha ba ki ndio banya de banya peni banya bu ki marthong martep ki jongki ya ki jing penmi ki jongki but kan ni ka wen ki senjam ka bangi ngisem bangin kentiu ki nongrap jong dong thain ka jongi khna ma ki ndio ki lat ki baper lagalong hakajingyo iki scheme kumno bakinyo iki jingtep iwa khambanya kumno banyo iki sembai ki babha haberi bigile ki sembai jhur ki sembai dokha ki snyang bat ki siar bakumta terter te nomor kata nak liang ka
organization ka jongi na kaliang kunun ka jongi na do ningkong daki snam gi walek ngilai obani tray batki bat lama kani ka kunhun kani ka jing kundu lang ha chau trek ngin yo shushu bania pen I ya ki kam ki bangi tray ba ngi kerman ba ngidon ka jing ngat ki bas kham ba kani ka jing sedang ka jing baningkong kan nang wan ra shu ikwe pa kinong rap jong adong thain ka jongi bangini wan hapo jong ni kshatri jong ka FPO ka bangyong khnang ba ngila bania songthu ya ka jingtrai ka jongki ki jinkam ki jongki bangila bani pen kendu eki bat ki organization ki institute ba pher ki balaban ai khamta mi ki jinghikai ki jingte ba khambania habai de baka kamrap kamrang Kumlai pi baro mangai ba khrabulang lingdo bade secretary jong ka Yatrelang Foundation ka bangi khot ya ka IF Farms te kene ka por ka bamenta soba ban yathu pi baro ba ka Yatrelang Foundation ringkat ka snong mau sadang ngin sapelong ya ka program Farmers Meet Fair ka khatsau tarik March 2018 ya khot bangi welang ya pi baro sha kene ka program bat ka jingpin khra jingi na ka snong ba ringkat ka Yatrelang Foundation ila ai ka bahatam bat ngets kam ngin sai kendu yapi ha ka te kesngi bat kindat abede ba kene ka program kwa ban kelum lang ye jingkran jong kini ki para ba ki henman baro ha kene ka video ka bamenta ka jingtmu jongi kum ka kinhon ka long bangin lum lang ye kinong rap baro bat kum juru wan ra ye ka jingteli jong ki nong rap bat kum juru wan ra ye ka kam jungok kai perthai ha kene ka dong ka than mau sedang hi baro ka we ka balong ka them ka ba internet ka them ka wadap shisha da ka jingkur khu abangi poi kene ka jaka ngi shibon ban perkhat ye ka jing khrau ka jong play ye ka jing thau ka jong u bat khamta me ka jing don jong kene ka wa ka ba don ru ye kene ka sanctuary ka bangi khot ka fish sanctuary ye ka ba ka shnong kleyo ban shimbenta ban no senyang sya ka imlang sa lang ban penne pensa ya kene ka wa tena kaliang jungi ka Yatrelang Foundation ringkat ka jing trelang jong ka shnong benta bankong kalong ban pin kup bor ki nong rap benta baar kalong bangin ya kolap lang lene ban ya pin ya dat lang pin ya sok lang ya karep karyang bat kumju ya kam junga kai perthai ka bangi khot aga tin nong wei ki bi ong ka agro tourism kamut ka kamryang hapo ka ni ka dong ka than jong ka mau sedang kan salong ka wei ka jakai ka ba ki nong song song ringkat ki nong juga junga kai perthai ki nyok ban shimenta lang ban penroi ya ka kam jongki tena kaliang jongi kum ka Yatrelang Foundation ru ngilapen khre iki jinglek kai pengat na ke benta ki nong wan jungok ka he ka sngi ki bawan sha ka program ka benta ban kong ka dei ya ka jingkem snyang ka ban nong si benta ban pin muja ya ki pin sngo tanat iki kila ban wan si benta lang ka benta ba ar ka dei ya ka jingkem han ya ka ba kilong kme kat lem ki khun samla kila ban si benta ba ka benta ka balai ka long ya ka jingkem dok ha ya ka bangila pen khre ka sngi sngo bha ban sai wan lang ni si benta lang ha ka sngi bada ka sngi kan donru kumla krani ramba snong i sadashnong jong ka snong ba kan sadan ka jingpen mare kulai inge khode were phi banya sakhi lang ya ka sngi ba ka jing mare kulai kan long kata shibenta ba baro kumngi u khasi ngimpat dia layo isu aslam khamta mingi hangni ha is khasi hills ngimpa layo isu aslam tenrei hakane ka bekenti ka ba menta pinyo ban wan shimenta lang ka jing wan jungo ka jong phi ka jing wan jong phi kamde tang ba phi wan ban pet ya kine ke ka dong ru shimenta ban shimenta ya ka ba ka snong ringkat ka foundation ki yo ban trelang ban penroi ya ka em lang ka sa lang ling ba ka jing kamai ling ba kine ki jing shimenta jungi ha kane ka program abide pat ba kane ka tupia ka bang kup ka de shimenta bangi kum ka team hi baro ka wei ka bangi khot ka farm teams ka bangi pen khre ka ka program ka de kata ka symbol ka bangi pen pau shabaro ba ngin long ka wei ka jumut ka wei ka jipal khat na ka benta ka program bat ik ni ki tupia la than kerpang da ki long kmi na po ka shrong tenai na po southwest khasi hills mau kurwan ya ka baki kila shim ye kini ka order ka banga place ki bat kiro ki seyo ban shimenta lang nimba ka program jingi pressibon te abide pat bat kinong pin mare kulai ha ka sngi ka jing pin khra jingi kalong kumba khatsan ngot kinong mare kulai ha ka ri khasi bat jantia kini wan shimenta lang ha ka program ka bangi pin khra bara ka program shafi kinong pin mare kulai yudon ya ka bumper price ka bakir pang ka mishimde shu kata ka bangi ong ba ngin ai phi kum ka jing ai sngi ne bai sngi phi re kan long kum shimenta ban sngo tanat nang yudon ka jing pin khra ka price ngi yo balong baning kong ngin ai arsan hajatingka balong baar ngin ai khatsan hajatingka balong balai
inyo sipo hajar tingka bat ngendan ru santli ye consolation prize ke balai hajar tingka bat ngendan ru ye jing kata ka bailet by one nagi benta kina wan simenta kata kesni ba phila ban kum ke jing ya snok tilang ka jong phi sekene program idan ru ke jing aso bhana ke benta jong phi tahu badai pat ba kene ke program ngilapen kre ru ye ke entry fee ka entry fee nagi benta jong phi kina wan kalau ha ka dor live holding ga marway te la karpat ip bakani ka entry fee kamde kata bangirong kamai business ndai ka de ka donation ka bakar pang na ka benta ka school secondary school masadang bagi nok shong ka snong ki yo ban pa school ki khun ki hang tai bat ka long sibenta ban kershan ya ka school secondary school ha masadang maka long ka jikur khui ki no hikai bat kumjur ki khna school ki badan ha ka de school so comment mani thu ye phi bararu kinong wan kai ka de si ngin sadon kinong yo wan shimenta habide bat kabam hagan kasi bagi nong rap jongi na keleng kene gari kasi janta ki wan ban shimenta lang kin sadan na bhoi ki wan ri bhoi ki ban sawan ban mara ki jingbam tan rai jongki hagat kasi kumba yo ban bam keleng jaka hari bhoi nang ta ngin sioru ya ki nong wan shimenta halor jongka bam ki bade na maukrwat bade na sora bade na mauplang bat kumjuru na gane kasi nong mau sadang ngidai khot ba yawere phi bom de ban pen creative sekali jaka wan ban bam ki jimbam tan rai ki si kum si benta ba ki nong rap ki nyo ban si benta lang bat phi ro nyo ban si benta le mat ki ha ka si nam ta ka program ka jongi ku bless you